To hakini kapor nga aingo biang yo play ba ngalaban wanra biang shafi ya gani gajing hikai ka ba ngadang sateng ya ga ba ngala hikai fi halo jong gani ga nongrim ka ba nga ai ka teng ka Jingiada ka Bakhraw tam nga kwa ba hakini kapor ba pin sngot hu shai ya gani gajing hikai ba nga kwa ba pin penle jingmot ba ai ka tien ga jong play kan yo jaka ga jingmot jong fi ga do no jong fi. But I gektiin ge jong blay ke long ge jing perkhat jong fi baro sisni. Namar ladangi perkhat kambo ni gektiin ge jong blay. Mga shu ai fi gini ge introduction na ge Bible ani ge jing lamprang. Ba pin snut ho ba ke jing job baro jong ge jing im. Ke shong ha kumno ni penle jing mod ha gektiin ge jong blay. Fiyo I habo blay khat yo Joshua wang kumno. Na pipuli ke kitab Joshua gal nang ge beningkong. Lesi le pipuli na dekat uba pra uang ini kitin uang wat ai bagani ke kitab jangka hukum kan jano na ke sintur ke jame hari men yai perkhat eka senya ba sngi kumta men roi bat men man baha fi kita ka dega bo blay ubo yo Joshua bala daga day ubo roi bat man baha bo nyai po jingdon ringkat ke jong trai udan ka men yai perkhat eka kitin ke jong blay baro sisni pipuli ke kitin ke jong trai na ke kitab sam kul nang ke beningkong Filap na kadkhat ka baning kong ter ka ang ini kitin suk tau brio mau bam shong ga lenti jong ki berke ben namne kumta ter pitip i to galan ang anam da puli balu ang unlang ko mudiang bola thong ro ki wa uba ka sla jong u ka sei ka ma kanam tular no handrai un sei so ala ka ayo mar ke ga boble kan man ba fi ka jing pusan na ni ka jing ai pen le jing mat ya ka kitin ka jong blay ka wan ra i ka jing ya da i ka jing im jing kaya dai ga jingmot jingi kaya dai ga dotnot jingi kaya dai ngi ni aka bat nga kwa man ta ga sngi bangan pen I fi ga ni ga por snap ha kani ga ktin ga job blay ga bang kran ni fi le si ga basaten kadai ga bang kran chapa ga jingi da ga Bakhraw tam bat habang nga kran chapa ga jingi da ga Bakhraw tam nga kwa ngan pen I fi nga la kran shibon ya ga jingi da ga job blay ni la kran ya ga jingi da ga ba ni la kran chapa ga jingi da na blay Nila kerana ke jingi da na ke jing da ke jingi snai ke jong play. Nila kerana ke jingi da ke pada ke keteng ke jong Jesus Christ. But nila kerana ru I ke jingi da ngala kerana kendiat ru. Hoi kedan ke jingi da ha ke snam ke jong Jesus Christ. What let's go to baklai kata. Ngala kerana mana ke ni kita yo nga ong tang ke ke ketien ba kata ke day. Bakat kum na ke jing puli Bible jonga. Nga klem lap ke nugo nugo dekhat ke batho ba ke snam jong Jesus kaya da. Kabangi puli ka day bet bagasnam jang Jisu ka pinksan, kasnam jang Jisu ka map, kasnam jang Jisu ka pelelenti ini siya jaka ka bakintang banginiyo ban syakri ublay, kasnam jang Jisu aga kitab jingpen pau ka hikay, baka ni job no mangi yauta unang mudoy, da kasnam ka jang kun lang brat, kasnam jang Jisu ka pelat ini nagataga jing pop jang ka jing hiar pateng, kasnam jang Jisu ka keren kumta, right tapi puli bet iya ka hot ka bakren baka snam jang Jisu ka protect lani ka yada ni klem lap ya kita ki khat na ka Bible handrai wali snut ho baklangan ong biang sa sisian ngami kai baka snam jang Jisu kam yada handrai ka bang syukran ni finang ni kalong bamdan de khat haga Bible ka bakren baka snam jang Jisu ka yada ka ay ka bang kren nang ni kadai ba hadien bangiyo ay ga jingpenem lingba ka snam jang Jisu Baraba ka snam jang Jisu kala tap iga jing im jingi lani la sait la pen khoi la map iga pop jingi ni yo ban rung shapo ka jing pen im ka jang Jisu Christ bat nda haba ngi rung shapo jang ka jing pen im la ong yingi bangi lang safe la pen imingi haba ong lang safe kaman la pen imingi la yadangi la shingangi dana ka jingi da bangi num le jidu jang la yadangi no setan la yadangi ni ki bor jingdum bat ni don hapo jang ka jingi Kata ka day ka bang kuwa ka nang ifi. Ngiyo i ka jinga da, day da ka bang irung siya ka jingpanim, da ay da ka snam ka jang Jesus Christ. Hangtang ka kuwa ba pin singot ho, walay singot ho ba kla figi ba singap, ba mday ba nga kren mga pinihar doari ka snam jang Jesus Christ ayam. Baro ka bang ila, ba lang kumni ka bang ilang, day na mar ka snam ka jang Jesus Christ. Henry nga syupan ifi. Ba pinda puli ka Bible, pimdan reference, lani pimdan dekat ka Bible, ka ba tho clear, tang ko ikitien, makalongan ay nuksa kung mga Bible kekeren daka jingjingam snam jong Jisu lapan kia nginuat man duay gibriyo man ong daka jingjingam snam jong Jisu lapan kia nama balay kada tho syai
kada thot na kitab Isaiah ko nang basan pulai kada khat basan kada thot na shidi menungkong Petrus kalau nang ka ba ar kada khat ba ar busau dan bon teli kada khat ba kran bau Jisu upen kia daga jing am snam bat kidan shibon kada khat ba kran bau Jisu ba ai jing pang ada ha jing dei bat kan ke jing ya da kam shim dan kada khat ka ba krishan na ka Bible ka ba kran take back tang haka ba yade ba gajing da hadre ka bang kren mga gadai ba wan ra ka haga broad sense lani haga ta rukom approach nani ka ta rukom rung haga ta rukom kren ka ba khamyar kindial ba de ka snam ko try ka ba map de ka snam ka ba ajin job ingi de ka snam ka ba pen ksan ingi de ka snam ka ba pen rung ingi shaga jing pen im ko job blai but de ka snam ngi rung shaga jing da but shaga ta jing kajing mo kata kajing shingan jo kajing but day na kata daw nga kuha baka nong ifi kini kapor la da fitway ban tap ifi na gasnam ka day ka badon kam day ka babakla aray nga kuha pin sungot ho iya ka ega banga dan ban pensay nga nget fila kliya kini kapor but nga kuha banga niya chikmat ang kini kajing ikay na mga kren iya ka shiti shiki afsas kala nang kabahan riyo na kadakhat ka basipaw do kadakhat ka bakatra nga lapin ibo wasul polo kren iyo shipay ubalet siya katuma lani ubadon ban yale thma bat ke thma jongi ke bangi don ban yale menta kam dei setia da ka lenti ke jong ka bakin jado ngim don da ka bakin jado harai ke thma ka bangi don kum ki khon ge jong blai ke dei ka bakin jaman sem bat ngala kran ni ne ba kum shi pa ngi don ki atiar ke bakin jaman sem ya ki bala ong na ke shithi ke jong ki koren ga ba ar ka lanang ka ba shipho la ngam ba kla ke khot ka ba lai bat ka ba saw ka ba ong wat la ngi ya ga do ngi mele thma ka ba kum ka do na ba ki atiar jong ke le thma jingi kim long ki bakin jado andre ki ba dan bor daw blai ya ka ban pen kalon ya ki kut baskam ti hagani ko pon nga kwa ngan pani fi haba wamsul pol kuren hagani ke shiti shigi abasas kala nang ka ba henryu wan ra yagani ke jing hikai ka ba hikai shapang ushipai haba ka kren shapang ushipai ka kren yangi but haba wamsul pol wan ra ushipai wan ra u ba udan hagani ki atiar ki badan ke jing da ka bakhraw but ngala pani fi ya ki atiar ka banin kong ka dai ka jing da ka badan ke jing shisha ya ka sinkai but ngala dep ong if you have to voice message ke bala dep ba ubriu ubala khen ke singkai mentoi ubala da download ki atiar baro na kata ka daw u ainin kong ke singkai na ma ke singkai jingi ke dei ke badan ka mangin ya da but ban ya dai ke singkai ke dei ke jing shisha ka ba ar ngala kren nang ne ba unang ban ai ba ushipai ha ba ulet yele ke tma u hab don ke jing ya dai ye ke ni ke benta ka shadam jo u na ma ka shadam ke dei ke badan klong snam ka shadam ke dei ke jaka ka bala da ubriu u sha siat dagi knam dagi som na ka shadam ndan jing men toy shi ula do dan ki atiaro na ka ta daw ka atiar ka ba ar ka bo ai ga dei ka jing dai ya ka shadam da ai da ka hok ko jong blai e singalum kran shu e ne na mar ngala kran buon bahai ka ngakwa ba pin shai ba ka hok ko jong blai ka dei tang maka ka jing dai yangi agini gisi da persyang ban pele jingmat ba dan gibrio menta kiba nama ga jing tiang ni ga virus nama ga jing tiang ni ga pandemic ga jamenta kiba phat duai bon ba ai ngu blai nam ta kata herikin mau ni lada pi phat duai lada pi pai show blai map ifi barabo map ifi nga kwa nga nong ifi gini kapor mdi tambu shuma u airu hafi ya ga hok ko jong blai ka balong bau Jesus Christ but la da fi klem yo ya gini ga hok jong blai ga jing im jofi fi klem skot ho ban shim ya gini ga jing panim kum ka hok ka righteousness ka ta ga hok ka jing ai jong ga hok la da pim skam klem skot ho ban shim ka ban da ya gini ga jing long ban sim jofi haba ka kreni shadam ka kreni ga jing long ban sim ya ga dot no chingi la da fim yang nang ta fin lap pin sharp and ram bayo setan but on siat if you jing pen ram ki babon but pin sharp and ram dwai man da gsi wala yang shwa ka hok chofi ka ko fin yang ga hok ka balong ka jing ice ngo ba ka balong bau Jesus Christ u blelo ai yu bangin yu along ka hok bleo de hagni ko pol ngai ngala dep pen shai ki to artling ni pet menta se ko be de jing da ga de ka ja fi u shipai u de bodan jing da bro shirin yang ka jingi da ka bala i ga bangan kren men da gisni ga de ga bo absol pol wang ga shiti shi ga absas ka lanam ka ba henry u ang ga khat ga khat san bala pong juti
Halaki kijat da ka jing lak loy ke gospel jong ka jing so. Fi hadian bangiyo e ka jing penem. Hadian ba ngilayo ye ka jing shisha. Hadian bangidan ye ka nega hok ka jo blay ka shadam jengi. Ni day ban tibru bangidan ye ka gospel jong ka jing so haki kijat jengi. Fi ka mat ayu haba ang ka gospel jong ka jing so haki kijat jengi. Kani fi ka day ka ktian ka basngutan nat kata-kata ka mga kuangan pensyai fi. Fi la ayang ni ye ka gospel jong ka jing so. Fi ka gospel ka ktian gospel gamot ka kubor baba. Kadai ka kubor jong ka jing so. But nga kwa ngan ong fi hadian ba pila day ki sipai ki jong play. Fim day setiaban le ye gani ka tamaga bakin jadop ye le ka tamaga bakin jamin sem. Fi haba ang ka gospel jong ka jing so kabamot ka jing im jengi ni day ban ra ye ka jing so jong play malagapor. Mdi bangin ra ye ka gospel jong ka jing ye pa ye pra. Mdi bangin ngin ra ye ka jing long jing im ka ba long ka daw jong ka jing jing tut ye ki ba ye masem. Bangin long ka daw jong ka jing bom suk ye ki brio. Bangin long ka daw jong ka jing wit ye ki bubol. Fi inga yo idan ki brio ki balong penman ka jing wit ki klem ra ye ka gospel jong ka jing so ka ba mot ka jing yat lenti ki jong ki ba do play. Ki klem pong bahai ye ka gospel jong ka jing so. Ka kejat barobor ka keren ye ka jing yat lenti. Bala da kadai fi finia lenti baru play. Pi haban tip banado ba pi priang ni Jesus Christ. Pi haban ra e ga gospel jong ka jingso. Fi ika good news nga sungut na ba play kren nga set kren ni kani kubor na do men shua nga set ong ki brio ba play ga jing sha da pe ga kmat jongi u pe ga gajan. Ni baru bor ki brio ni pe ga kmat ndre u play don interest ga kmat jongi. Namarka u play kwa u don interest ga gajan. Na ka daw pi puli kitab Isaiah nang ko santu ar ga khat ga ba nya u akat no ko ba internet halol ki lum long ki slajat jong tau ba yathu khana ba ba u ba pen bana ye ga jing suk u ba yathu khana ye jing ba u ba pen bana ye ga jing u ba pen bana ye ga jing pen em u ba ong ga seyan u blay jong pa u sun shar fi hagani ga testament ga barim Isaiah ko nang ko santu ar ga khat ba nyaw ula adep keren na du nang ni u ong ba akat no ki ba internet halor ki lum long ki slajat kapamot uplay uskut na igibri gibara ig kubo jong jingsok fi nga kwa ba teng pila ji asngaw giktim ge jong play ba teng ni kren persha igi we gi niam ni kren persha igi we gi brio jong play teng ni kedaukti ge jing du na ba ge jing bakla jong ki we nang ta ni kren ni ek ba wan ra kade ke ek ba ni pen prapen ba ne ge met ke jong Jesus Christ ba ni klems no tho ban wan ra ig gospel jong ge jingsok shige protei ngam ong mangin compromise bagi eki jangan ni kepeteban pen sengo bai ke beliau hari kan mau beliau la po ingi bangin pong ba haki juti jangi ke bomot ke jangi ai dan ti jangi ke jing shakri blay jangi la dang keren ke de jing shakri blay baka day ingi ban ra e ke gospel jong ke jing so kam de shu ke gospel jong ke jing pa pra kam de ke gospel jong ke jing lorni ke kam ke brio ke ding ke daukti wai kam de kum gata ke de ke kamram jingi ban real dia kmat jong blay banginum bishar wat eki wai ndre ke de ke poringi bangin yang man hikai bet ke ketien ke bade ke jong blay ngakwa bangan ong fi nang ni bakat balahi tungin keren ke ketien ke jong blay ke belong ke gospel jong ke jingsuk namadan shibon ba ke brio ki bampat tip ke jing penem nginum don por mangi ban keren persya ye way shakri jong blay ye way namadan shibon ke brio ke bam sngo tho ye gane lada kami lele po media ke YouTube ki brio ke pet ki bamlong kristan ki pet yingi bangi keren persya ye way ki klumat lem begini plan ke mi de jing man plan ki klem de ki senran ki bishisha ke jong Jesus Christ ki ba ya ke jing along ke way ke jing e uji soang le kani ke hukum ke betamai nga IFE bapin ye long ke way but dak ni ki brio kin tip bapi long ki senran ke janga ki brio ke pampat tip uji su ki ni kin pet chingi ki nong keren ki nong hikai tin jong blay bangi de ban wan ra ke gospel
gospel jong jing sok bangin day ban pen pau sha ko perthei bangi pa je pra kadai ke kamram jingi ban wan ra e jing along the way namar balai ublei kwa yangi kum ki shipai ki jong Jesus Christ bangi don ke thama ba ta ka jing le per sha ngi kam dai ki brio jong blai dai ye ki wei pat ki brio kam dai ki jing le ngi do ba snap ka jing le ka jingi ka bangin long mangin ngi kit ka jing le jingi ka dai tang yu sai tang ki bod jing dom ban kran per sha ye ki bod jing dom ban yang per sha ye hima jong jing dom dai para mangi ka bedan kam ngi dai bangi dai ban tikina ba ba pi mut ban ya ye jing da je blai unia dai fi lada fi ra e gospel jong jing so fi teng ni people in the Bible kong kumbala bishar kumba fi bishar ki way fi ron bishar kumjo naga taga daw la fi kwa bania e jing da ga jong blai e jing em ga jong fi wali kwa ba fin bishar na fin ha bishar naga taga daw ba fin light e jing bishar ya ga jing so ga jong blai yang ha ga jaka ga ba fi tip ba fin long ga jing khu shi gi brio ai ga jing em jong fi ga no ga jing sha ga jong kris shi gi brio ai fin ra e ga gospel jong ga jing so tangin phong bah kejat ke bakin jamin sim jengi bah bangi ya chkhmat kum gi shipai gi jong Jesus Christ tungin ra e ga gospel jong jing so ni dai kinong pen so ni dai mangi gi bala ban wan ra e ga jing so nim dai mangi ban wan ra e ga nu ko balong ka ban wan ra ka ek e ga balong mo teng gi bri gi shi snot nat ban pen i ga jing bakla jing gi bri but teng gi klem yo i ya la ga jong jing ni klem yo i ya la de bangi dan shibun ba ki floss ki jing bakla ga jing tang ublay bade nong bishar ba hak ubam dan jingduna but tang mo ubet ban bishar ge jing em jing but nga kwa agni ge por nga nong fi tongin tip ye gni ka atiar ka ba lai ge bang kren ka badan hakiki jat jing ba ge ta ge gospel ge jing so ngat snut nan bang kren ni ne nang ta de tangin ni pej ini ge atiar u ongum ne snap u ongum ne uang kumne wa supol na pipuli biang igani sakawai de atiar ka ba sau ga bangini kren man ga sngi de singi ne le ban kren ni ka ga rukom ga shai ga pila ban snut uang kumne uang shimmi gi jinking atiar gi jo blay ba pila ban yang le persha ya satan ban yang scam ga sngi gi sneo but nang ta ne ndo la kren ni gani ka wai ni gi atiar ga bo kren ni ga dai ka sti jong ga jinge vi ya ka sti ushipa ya ba ubat ya gesti ubat aga ketiga dia umbat aga ketiga man namar aga ketiga man ubat ya usun aga ketiga dia ubat ya gesti naga taka daw ngabo baga ngakren jepang ke sengkai ngakren jepang ke syadam ngakren jepang ke kejat bat ngakren ni ketiga dia fi ladang ngakren ni ketiga dia ngakwang anong fi wat dai mut baga ketiga dia jong fi gede bom dan kam gede bedan kam namar haka ketiga dia jong fi kedai lesel ng kren ni bri ulo normal ngam kren ni gitu bri ba mo ki ba dan ki bri ba la ban le lang ba ketiga dia wakti kaman ki ba khlain baro artli kiti dan pat ki ba trai kam le ketiga dia kita kalong khendia ki bri ndai ngakren ya baro ki bri ulo general kabang ngakren lang ya baro salan sar kedai ba ketiga dia jengi teng fi sei lap ki bri ndai ki ai jing ai kum toro ki ma teng wat mangi ki khasiru ni set kenya kataba ladangi ajing ai de ka diang teng ni ken ba kalong ka po kata ka de ga bangi ni ken ba teng ka daw ni sim ba ti ka diang ka de ka ba khampo ka de ti ka diang ka de ka ba khamtulat ba ngakwa ngan ong fi de hang ta ba fin singut ho ba ha ba ka ti ka diang jingi ka de ka tulat pen ban hang ta blai ha ka ta ka jaka ka ba tulat u ai ni de sti jong ka jingai fi hang ta fin singut ho i ga jingmot ba gan jaman sim bahaka ketiga diang kaba ikum ba kaba po ka ikum ba kaba bamdan boar ka ikum ka batalat ndai hakata ka jaka ka batalat fidan kami ka jingai fi lada fidai ki batalat tam haga jingai lenti lada fidai ki bamla lada fidai ki basnot ho ba pim dai ki bri ki ba pau ki ba dan buram hai pidai ki bri ki ba la nyopet walik klat digane bahaka ketiga diang jo fi ubleu ai pen ba ne ka jingai but nga kwa man ta gesni bangan ong fi bat ye gani gejingi kai namal gani ge sti jong ge jingai ke bo bleu ai ge tiga diang jong fi ka dai ge ba pila ban ya dai ge jingim jong fi baro shirin yang na gani ge tiga diang namal pidan ge jingai wa wali klat ge ta fi dan ge jingai ge tiga diang u shipai umlong sif Fio yo Goliath bale yap akapod u David u kawang wala daw la deng bro silin terro bro silin yang ula deng dagi jingpong nar penban
dang don tliu nang ni na khmat na umla ban ya dai ke khmat dang don tliu na chalang man but u mau u her bet na chalang man u yap balai na ma pina puli ba ga bible ya ka sti u ai ra ha ki nong ra sti de ha ki wei pan nga khwa nga nang fi wali ai ra e ga sti e gi wei pan fi de gi shipa e gi bede ban pat e ga sti ha ka ti ga diang wat la ga tlot u bleu ai ga jing e ga jing em jafi but e ga jing e fi te ba ki ni gi sni habangi emma ga ba kum ga ni ga por ka ba e kat ni Dapat bahaba yo fi bread ia gani gesti na ketiga diang jofi. Nalor bangi telat ni syapting, nalor bangi dona ga jaka ga bangi kelumar. Lada fi bread na ile ia gesti na ketiga diang fin hab aga atak ga jong paman. Fim tip uang kum noi gani gesti uang kum ni uang. Nalor baro, fi habu ong nalor baro, nalor kini ki eki baro. Uang kum no shim ia gesti jong ka jingai. Ban le ayu ba penla ban pelip dia ki sum ki ba meding baro ki jong setan fi kini ki sum ki ba meding ki ki ba bon ki sum ki ba meding ki ki ba bon usum ba meding jong setan mentau dei ke jing shat tiang usum ba meding jong setan ke dei ke jing pen kan mau ye ke ba rem fin lap ki brio mentau ba ki la tiang ki ki jing pang ban ki kwa ban phai show play ki dan jing pen ram back ye ka ba rem bagi panma bet juga pop berim klip yang ni kata aku pelaklet kebenan tu tang kena semlarit nantu padang tip bala le pop i kelilo di kata bar khoi belai nama kata ka dei bu setan unra i kibriu mentabat ndak imut banduai ndak imut ban syakri bahayu blai kan mau be ke pop berim bat kata ka dei ka atiar ka klantam ko jong setan ka ba penken mau ya ka berim u blai u kwa e fi mendak sngi ba pin pelip ye gi sum gi ba meding jong setan ke dei da sti jong ge jinget ba ke ni ge jinget ke dei ge sti ke jinget ke long kong ge sti ke ba da bele ge da na ma ke da ni na ge jing shep ting ke da ni na ge jing im ge pas ge jing ge bam long ga kwa fin bat ba ge ta pi hang ta fin la ba pi te bam ni yo e ge jing penem lu de ge jinget de ge jing snau fi yo e ge jing penem de ge jinget de stia de ge jingle But dai na kata daw la da yo e jimpinem de jinget de bale pim bat be e ti diang jong pi ye sti je jinget ben ong be ngani yang be ngani da be nganom sha e jing shap tiang nganom sha e bol jing dum begin wan ra biang e pas ge jing nga kwa ba pin nang ba ban bat e ne nama kani ke jinget fi ke dai kapala ban pelip e sum ba me ding ki jong saitan ai blay when I bought if but what is the jingpang jing krolu pila baniang daga ni gesti ban bat ba jaka what sha fidegi betulat tang bat e ni gesti haga benta ga betulat kan mau gesti jing jingai but ngan pen e fi kan dia na ga bible ba ga jingai kadai ka badon bor ngan pule fi na ga tin ga jong play bala nangi mo ga bible nganam da kren jrong e ga ni na mar ba yo islam are ka banga kwa ngan pen e fi na ga sngi ga dai pa fi e fi pule nang ni na ga tin ga jong play haba ka kren ga fish ki hebrew kala nang ka ba khatway fi pule na ga tin ga jong play ga khat ga lai puar pet ka ong kum no yi ni briu jong play ga badana ga bible ga ong ti ya ka e ngan dang ong shu na mar kanom dap ka pore nga la dai thu chapang u gideon u barak samson u jephthah u david u samuel but kinong ithur pa singa ba ong no ong ki badaka jinget ki la job no ye ki hima mo kila le ye ka hok kila yo e jinkular kila set ye ka shintur ki sing kila pelip ye ka bor ka ding kila light na ka sati white lam ha ka jing tlat la ai bor ki kila nang yo bor ka jing let ma kila pen phet yap ye ki pat ye pom jong ki nong wei ki kin thei kila yo priang ye ki ba yap jong ki da ka jing mi pat ndrei ye ki wei la pen chi tom e ba kim tre priang ye ka jing plat nang ba kin yo ye ka jing mi pat ka ba khamba fi da fi puli yang ne kamot kini ki brio baro ki be job ki dei bagi bat bet ye ga jinget ye ga jing em job da ka jinget ki la la ye ga ban job ye ga tma fi minta ngi don ga ni ga tma ka bangi le ka ba e kat ni ga ne dei da ga jinget ngin job ka ni ga tma ka bang kren minta ka ma bible kong ki la le ye ka hok ki le yo ye ga jinkular ki la set action tur ki sing dei da ga jinget But nga kwa man daga sngi bangan ong fi na du ni ga sngi shikamat nga kwa ba pin kin mau ba kum ki briu ga jong play kum ki shipa ga jong Jesus Christ what ju bread e ga sti jo ga jinge ne ga jing em ga jong fi ai ga jinge ka ba blay ula ai ga jing em jong fi kanum hap no na ga tiga diang jong fi
ai ke ketiga dia yang jofigan bat scam yang ni gesti nama ladangi penhap ya kagi dan gisum gi bemedding bat ngakwa mengenang Philadelphia dan ni gani gesti jang ke jingem dan sum bemedding ke balaban ketai ke jingem jofi bat bet ya gani gesti nama num keren slam ya kata nama nganum keren jingat yang ni bayo slam dan ngakwa mengan shpen i fiba fi devin bat bet ya gani ke jingat ke balong gesti ya ke ketiga dia yang jofi dan ini pet ya ke klik ya gani ke po so tenat fi kidan ki benta mo ki pat sa ga met ke jonga ba ga jong fi kita ki benta ga met chini ke kli ke shadem mo ka kti ke kejat ngilai pet na so tenat yo ab supol bu ai ni ktien tangan pule biang fi nang ne wai gini ki atiar baro khat ki bangala pule fi ngala kren ke sinkai ke shadem ke kejat ke kti ke dia Bat menta ngini keren saya ke klik pa yuang kum no wang. Agar khat ke bakhat nyo jong ke lenong ke ban riu. Jong ke siti sigi ab sesuang. Shimru ia ke jing da klik jong ke jing penem. Fi ke taka dai ke bang kwa bangan hikai fi kat tu kat ni agar ni ke jing hikai na mar ke ni ke dai ke beton kam bapin syai ke jing. Wala da fila jupule ke ni wala da fila jusngu to. Ndai ngakwa bangan pen ken mau biang fi mena ke sengi. Begini ke dai ke atiar ke ba klantam ye ke jing ke jong brio ban yada. Mendai tangha ni ke por mengidan ni ke pandemic. Henry ken mau ni haban shim ni habar wa shilin ter jo gejing ya identity gejing. Tong ini page mendak sengi. Ula ai ni ye gejing da ye gejing shisha. Na gesingkai ke hok ke shadam ni gejing sok ke kejat ye gejing ya ketiga diang jing. Mentang ini page ye gejing dakhli jo gejing penem ka bakran ye geni ke benta ke beton kam tam. Kita ka ke kle. Ngas ngotenat ye geni ro. Ngakwa bapin ngap bahaya gani na magani de bedon kam magajing. Fi ngasat perkat balai bau absul pol. Haba uhikaya gani ban bu terteri gani ki atiara hakamet ke jong sipai. Ubu ya gani ke jing penem kum ke jing dah ha ke kle. Ngakwa bapin syai kata balai ulit bu ya ke jing penem ke kle umbu ke syadam. Lani umbu ke kepo. Ubu ke kle. Ingan penim fi mena gesni nang ni bapendop snot ho ye ne gejing khle jong gejing penim pi ye gejing penim ngakrane gejing penim fi ke jing penim kwa finde yo ba ye ne ngan pen shai na gejing snot ho jonga haba ngakrane gejing penim kamot bapide finde snot ho ba ye gejing penim ngi yo de gejing aye Bau jisu yap ala ke dinfna wan hidaladi wan mani yap bana ke senam jauh penjau bana bangi phai shu ni pediang ni jisu kris ni kela ke bomot ni mat ke jing ke jauh play lapan kesan ni bat lapan yo ingi bangi ni orang shu ke jing penem bana bangi yo ke jing penem ke jauh jisu kris pi ke jing penem ke pelongi ki khon jauh play bana bangi la yo ke jing penem teng teng ni klan teng teng ni klan Teng-teng ni sngawru kung makhlem yo jing pen em. Sikat mga nang keren ang nengatip dan playing jong fi yang ne. Kiba piklat yala dia berpidai ki priyo kibala yo jing pen em ru. Na jaga ni jing jaga ne teng-teng klet tip la yo jing pen em ne pat yo nang tade arta tien ru tip la yo nem yo nang takawai ka bang kuang nang fi kadai ba ni perkat. Aku tu ko porte yo. Harai menta tip yo nem yo. But kata kadai ka bang kuang nang fi ni ko por. Bapin sngutung ani kai fi ni ke jingpen im. Fi ke jingpen im kaba pila mat no try. Kadai kaba ublay ula ai shafi da ke jing ai sngoba. Kadai ke jing ai jo blay. Bat nakaliang jo nga jo fi ni yo pediang igani da ka bangi pediang da ke jing ai. Nde da ke jing le. Bat habangi yo e ke jingpen im ngakwa ban ong e fi balay bo asopol ubu igani ke jingpen im hagakli. Kadau kadai bangi ni hap ban penken mau yela dia manangapor. Ni day ban da tikna baha. Ni day ban da pikir baharu. Baka jingpen im ni day ban ken mau bangi day ki beri bala yo jingpen im. Abang ken mau komot kekerani ke kli jengi. Ni day ban ken mau baha manangapor. Bangi day ki beri ki bala yo jingpen im. Katak kadai ke badan kam. Pimi minta ke sarkar. Ya kini ki besyong bike syong skuter. Kam syasyo wat agri India wat ang ni silong rumentang ni igila le ka. Kam syasyo ya ki besyong bike syong skuter.
bakin syong la da kim don ke helmet ke tu ke jing dakli baro arngut ki syong la container shin rangro ki aban pong eka balai ki aban pong namar ke kli ke day ke benta ke bamatam yo brio balada bakla ke kli la bakla lut la kut lut ke jing la da tengko ke kli mentoy la da fi biang gamet ke ketiga kejap la da ke kli la pra mdan jingker mani ke jing ko jofi na kata ke daw u absolut u sulhu ia ke jing penim badon kamban bu aga kli nang banginum pra ke jing law men sim jingi ba usai tanu no mio ban pen kelo mar ke jing mot jingi banginum poi ke jaka ke bangin artatin man lagi singi ban pinkat la da uklet shim un sha panish u do banyak skutanya baik un la da uklet ban pong ia ke helmet un sha kem kata kade ke bangi iya kani ke government ke pemerintah bat ngakwa kalong fi wat haga ba kencaman sim kalong tikum tala da fi klet ba pi degi briu ki bala yo jing penem pi mi ni yeng na fi yat bat ka jing em teng teng pi kren lang ba ki briu pi klet ila de pi la degi briu bala yo jing penem tem klet lang kren lang ke politics kren lang ni ke pertai ke jakat ni shong shit kren ni lor ni kren ni briu kren ni eh klet bangi la yo jing penem tengi klet But ngakwa kana pi wat juklet ba pi degi briu bala yo jing penem kaba ar wat ju perkat ru ba pi kelempat yo wat ju perkat ban ong ba ngalayo kanya tu ko podre menta tip ni ngasu artin tip la yo ni khlem yo jing penem kum kata ru ko degi ba bakla na mari jing penem pi yo rega jing ai kum ngala dep ong ba pi hap ban pong ba ka ha ka kli jong ka jing pen kan mau na de ba pin tip ba pi la yo jing penem na mala da fi bat ba ga jing penem ga kli ga jong fi ni i ka wai usaitan unum la ban pen ram fi takadai kepada dan kampalat iga jing ngasno tenat iga ni namar paling ngasno komen iga ni ban ong ba also pol bu ai di atiar udah snot ho abu ai ka namar kani ke jing dakhli jong ke jing penem ngalap iga wai ba ka baning kong e dai usai tan open kan mau ngi ke pas open kan mau ngi ke bala dep baru pen ramming ngi hangta pen kan mau ke pop jong ngi ke bala nandu la slemma baru pen ramming ngi hangta Manang tade open perkhat yang ruba ngin perkhat sai itu bangile perkhat sai itu gijing jagir snosi perkhat sai itu gijing ya pa pra perkhat sai itu gijing le bar khat manang tade ngiklat bangila yo jipem ndak di gibre pila pediang uji suki ong ho ngin da ong pila mat ne em gijing pem ki ong ho ndre dang perkhat pat itu gobarem dang perkhat sadang khuslai ngakwa mentagus ni nai perkhat shu adien bo bleu la ai pi gijing pem bo yeka kum gijing dakhli gijing pem watcha bakan wan gijing perkhat kaba penduk jingker mani fi kaba penhiar de dia ni fi kaba pin phai bang biang de dia ngakwa kani gepor ba pin de tip tongan pen i fi ga jing dai ba ni fi ba ong fi apa de tip fi gani ga ba tip kan ke dai ga ba don kam pi de ben tikna ba de tip ma kani ga kien ga ba ong tip ke dai kaba mot ba pi de ben tikna ba pi tip ba pi don ni ga helmet ga kli ga jong fi kumbos utu ba pong helmet uda tip te ba pong ni ga helmet fi ru pi de ben tip ba pi don ni ga jing pen ma ga jing am jong fi ai ba ma pi de la de pen perkhat ba pi don ke jing penem mdan mano mano bala ban le fi tongan pule fi na ga bible khndia shiti shi yanis ke benin kong kala nong ga bala ye khat ga khat khandai ka ong ni kien sngap kan pule go da kan ni tep na kwa ai ka ta kan ba pin de yo da kan ni tep bangi long na ga jing shisha bat ngin pen scam ya lagi do not akmat jang Hagi taki ek baga dono jingi ga penrami ni na ba bleu long ba kham khrawi ga dono jingi bat utip ya ki ai baro kani ka tien tip nga kwa bangan ong fi u bleu tip piru bia ban tip de la di ba pilong na ga jing shisha ba bia ban tip ba bleu ula pen mp hagi ek baga dono jong fi ga penrami fi u bleu u kham khraw bani ga dono jong fi ba tip ek baro nak ta daw pong bet ye ke jing penem ha ke kli jopi perkhat bet shapang ke jing ai ke jo Jesus Christ net bet bo blay ula pen mp penia chkhma ta ga de ga bang hikai fi tong ini pek sa ka we de ga tia na mga kwa bangan pendap ye ke jing hikai mentang singi to ngila ye dep santli gini ki jing hikai ke bi de bat kani bat ngakwa mentang singi pen ifi sa ka ban riu Figa ba Henry u kadai ka ketien ka jong play. Kani kadai ka ba u iPad ha ka ketika man. Fi ka ketika man pipinda pule tang ini pule nang ni. Namar ngakwa ngada pensyai fi bale nga mawan rai kani na ka ya ka jinget ka ketika dia
but ia ke ketinu blay ha ke ketiga man pe wang komne wang to shimru ngapuli ge khat bakhat nyau jongle na go bandriu Ephesus kong to shimru e ge jing de khli ge jing penem but ka wat lam umensim ka balong ka ketien u blay ke fi shimru ia ka wat lam umensim mjudan babat wat lam ge ketiga dia ubabat ia ka wat lam ubat ke ketiga man kasti ubat ke ketiga dia usipai but ia ke wat lam ubat ke ketiga man nak kata kadang soal yang fiba ke ketiga man kadai ke ketiga bakhlain ke badan bor but hagani ke ketiga man wapsu polu thawa bat bahaya ke white lam ke belong ke ketian ke job lek fi hagani ke singi ko ba pin yo bor ai pin dan pindai ke brige badan bor ha ke kran ketiga man pindai ke brige badan bor ki badan back ya ke ketian ke job lek ke banep ha ke ketiga man job fi nga se snot na ini ke ketian singan pensyai fi kendian ukhlem ong ni shimru ige jing dakhli ige jing bat ka white lam ka belong ketinu blem ukhlem ong ta wang shimru ya ka jing dakhli ige jing penem bat ka white lam sim bekhoy wali klat ige ketin ka white lam sim bekhoy mde ka white lam ukhlem ong tang ka white lam pi hang tai gi ge hebru wang kumne ha ga gi ge hebru ko nang ko sao ka khat ka khat an hindi puli hindi ka por wang kumno wang ha khot bakhat ar wang namar ka tinu blay ka long ka ba im ka ba donbor ka ba khamne bani ngano no wat lam arliang city fi uwan ra ya ka tinu blay ba ka de ka wat lam ka ba nep ka ba khamne bani ngano no wat lam arliang city ka fi ha ka no ru kom ka tin jo blay ka long ka wat lam sim ka ba khamne bani ka wat lam arliang city ka mon ayu ne ka mon ka tin jo blay ka ba ngidana ka ketiga man jangi ka day ka ba day ban day ka tin ka ba dan jingpan sle na sim ko ka wat lam ka ba klem shut ka wat lam ka ba klem pen perna ka wat lam ka ba klem pen dan kam ka ba tap a sop kam day ka ba satan ka ba nong shun te ka ba nong shun te ka day yo brio u ba bat ka wat lam ka ba perna ba ka ba perna ka ba shut ka ba klan pnyang ba ka ba tang supen day tiak pin kot ke rendang pin hap ke keti kata ka dega wat lam ke jong mensi bekot but hagini gisni fi don ka maban tip begini baka wat lam jong mensi ke krene ke keti no blay ke badan jing pen sle teng isu ang ni ngila nget iktien go blay pa puli gitu kitab sam no bakandai puwei ba ong tau ba shong jaka ka bari pelaj fi na mo ni dai fi na tan sumar na tang isu puli gitu khat bible try long no ablang brot jonga ngam kertu na tang isu kod gitu khat bible ngam ban ram ka ka dei ga ba dei fin le ga tan rei ai ba gatu ga ktien go ba pi puli ka dei ka ba blay u de kren shi do men sim kan day ke ber day ke ketien ke be im ke bedan bor nga kren che vi mena gesni na manga snot ho ye ke nga kren ai ke ketien jong play kan day ke bada nep bani ke no no white lam aliang city ke ba haba pi dan ni ke white lam ke keti ke jong fi fitem ke ni ke day ke diga atiar ke ba pol tho ang ni ke ba u shipai mdei tang bo ya da u shipai u dei u ba yelero pimbat ye white lam tang ba pin ya da pibat ega white lam bapinya ler but bapinya le agini gisni wale jale daga bapi yang hagita gijing pen pau hagita gijing po sneo hagita gijing mo ngayo igi brio ini gisni yang hagaba ong uta wali yang ba ong u ai prophecy uta yang bakan ong kumta nang tade ula deb itu uta bakan ke klam bakan sejaga jing jat wali yang ta ngam kwa pini yang ta ai bapindan ia ke ketien ublay ke ba im ke ba don bor wat le yang hangno how bri wat yang how bri wat yang gini gini singi ke bangan keren baik jinsha wat yang how bri yang ha ke jin shisha jong ke ketien ke joblay bat ia gini ke wat lam da duai bagan dan jing pen sle namala da fi don ia ke wat lam ke jong mensi mo khoi ke jing im ke jong fi
Mdan setan ke balaban yang khmat jofi mdan bod jingdom mdan gano ganoru nak ta daw nga kren nang ni yang ni ketin ke jong play pat bai ke ni ke white lam aliang seti ke balong ke ketin ke jong play ke beri tang maka ka atiar ke bangi la ban ya le pusha gi bod jingdom ni iu jisu no dan ke bor jong ka white lam ke ketin ke jong ke balong ke ketin ke jong play u setan khlem la iu ke tu ke jing pen shai but u job yo setan de ke ketin ke jong play ni hang ni ki singi i bagi brio ki klem tre setia ini ki klem tre ini teng teng le ki kren bang men ban ki brio ke kren de ke bor ke jong play nga kwa nga fit night night kren ni ke ketin jong play ke bisu polish kum to nga kwa nga fit wali kren ke ketin ke jong play ke bisu penrong bisu an ra pen ban tang ke ta ke bisu tip ki nong rem kai ke men toy men tangi dan ga battle men tangi dan ga tma men ta mentangi dana ke battle hap deng dong ni ke tma kapay le kat ni ke pertai bro ko yi bangai yi jingai jini la da pim dan ni ke white lamu mensim ke badan bor ke badan jing pen slap wali le satar uci yang satar bun chuang tip ik tin ke jong playing wali ong da fi hap ban da yo ik tin ke jong play ke bi da snow to ba mensim jong play udah ai ke tin ke jong bat udah pen slap ke de ke bada nap ke bada dan bor ke ti ke jong ke ta ke de ke badan bor tangan pen in fi ke ta ke de ke badan kam shimik tin ke jong play wali lasting bat ik tin ke jong play pule gap ai ke tin ke jong play kan yo ke jing em ke jong fi ka ba khat du ka atiar ka bangala kren ke dai ka ba nyo ka ba wang ko me nagla nang ka ba nriu efsos ke khat ka ba khat pra wang ni kitien but da ka ba duai hala ga sini daga jing duai ba jing kar pat baro au men sim but daga ba sumar se pangani daga jiminat ba jing kar pat baro nagam ta riu ko baro fi dan ki ngala kren ni gini badan ki brigi be kren bagi atiar ki dan tang riu to lin rei ka atiar ka ba khlain ang ni gdei kini ka ba khat do ga jing duai fi hang ni fi snut ho ba u shipai u ba u absolut pol u tho u leche ga madan tamam de u lech mi she surak u lecha mo lecha u lech ya le ya no shabar em kan mau ka tma ga bangi dan menta fi dan a year what la da fi mi wa ginseng fi dan a year kan mau menta ni dan ha ga ni ga tma bat ka tma ka bangi ha ban rong ka de ga jing duai bat la da fi ha ban rong ga jing duai kan mau fi ha ban dan ga jaka ga ba ka dan ga jing le but dai na ka da ko ni ga atiar ga khat do ga jing duai ga kren ga shin tur ni mangin hap ban penan kam ga tien ga job play ha ga shin tur ga jing ban duai ga kum ga man ga job play mangin duai da ga jing snot ho ga jing shai ga tien ga job play na ka da la fi hap ban te ba ga sin kai ga job play da ga tien ga job play da ga jing shisha fi hap ban ya dai ga shadem job fi da ga hok ga job play but fi hap ban pong ki ga jat job fi da ga jing long la kloi ga gospel ga jing sok nang ta da fi hap ban bat ga sti ga jing na ta fi hap ban dai ga kli da ga jing penem but fi hap ban don ga tien ga job play ga ban jing pen slap ban you ba pin la ban duai gini gisni daga taki atiar baro gi bala ai ba pin da duai shisha daga no na ka pinta daga jingir pat baro da minsim ko ba do minsim jom play un ai bor fi duai ba ha ba pi duai shisha daga bor ga jom pi video i la daga banget baro gi sngo to i ta bangin shimi ni gi jingking atiar ba bangin yang ga jaka duai wala ngi dana yen kan ma ngi ni kon ngi ni le pusha yiki bor jing dom ngi ni gisni ba ginom la i ga ban kta gi banget daga jing yap ginom la ban kta i gi briu ha ga ni gi pertai daga jingpang kinom du gi minsim gi bakodor ba kanum dan gi minsim jing yap ngin duai ngin pentri kam gi tin gi jom play shimi gi atiar be gi minsim jing dom na gi ri gi jingi pen prai gi gi jing bom man ba gi jamin sim gi bana gi jakam neng kata ka warfare ga bagi dan kata ga jingi le ka bada ka tma ga bagi jamin sim ma kata ga spiritual warfare kata ka bagi ong ga tin gi si kata ga jing ka tma ga bagi jamin sim ka bagi hap ban shong ga jing duai fi dena kata daw ko jing duai gidi atiar ko klan tam go jong bangai bat nga kwa men ga sni men tam dan kam nong ya lap dan kam apostol dan kam prophet ha gini sni baro ki prophet baro ki apostol baro wali yang ngi dan baro ngi haban shimini ki jing nga ter baro ngi ab rong chi jing duai bat baro ki kan take ki kana ki long kami ki long pa baro khain tongin tip bangi day ban duai hau men sim ko bat ringkat ba tinu blai ga ba daw men sim ko bat bangin shimlat ini gi jingking atiar gi jong play mangila igaban pendu ya ga bot ga jingdom ladangi snot ho ban shong hakini ki atiar baro gi bala ai kini ga jing hikai kan yara fi fintip bakini gi de gi bayida ngim dana ga jaka ka ba ma
ngida na ga jaka ga bangi long ka jing ma yi ki kut jang ka jing dom ngim da na ga jaka ga bangin sha be thong rengi de mangi ban be thong yi ki bo jing dom ngim da na ga jaka ga bangin sha ram ngi de ki bala de don pa ga jing job ka bo jisu la de job ba ne ga ta ga kwa ba ga singi ngan du wai fi no ni nget kala ya rap pi ga ni ga jing da ga Bakhraw tam ngala pa ni fi ni ki atyar baro nget ka ni ga long ga jing ka khu yi fi tangi ni duai ba pi ga ni ga por wala la kala khams lem ni ga jing kren jongan renga kwa ngan pen kut ikam da ga singi tangi ni duai bo blay un ai fi ye ga jing shai me da ga singi ba pinda na ga jing da ga jo try mdai tang ye la din de ba pin long ga jing da ga yeng ni briu ye ga ri ga jat ben riu ye ga put hey ye ga jing shikri blay tangi ni duai ku try ga ni ga por blay nga ai ngu ime ngas ngongo palat ye me blay bangi tip ken try bangi dona ga jaka ga bangi dona prenga tma tma ga bangi don ga de ga jing duai ken try ngim don banyele persya yenu rei try ngi don ni banyele persya tang ikut juga jing do milek persya ke sarkar milek persya ke bring mena banyele persya ini no rei try blai ngi don banyele persya tang ki bod juga jing do but try mela ai ngi gini atiara blai menta ke singi ngadwai bangin don na ke jaka ka basngan bangin yangum ke bring ke don ke jingi da ke singkai ke jingi da ken try ke hak ke shadam ke jingi da ke gospel ke jing so ke jat jingi ke jingi da ke ketiga diang da ke sti ke try ke jingi da ko pa ke kli da ke jing pnem bar ke jingi da ko try ke ketiga man ngi don ke atiar ke baklan da ke ketien ke job play bangin don ko try artli gini ki atiar ke bangila banya le persya ke jing dom ke try mendai tang ke ketien ke jaman dai ke jing duai ngi don bor ke ban yang persya ke bor jing dom bangin don artli gini ki atiar ke don bor ke try ke bangila ngi le persya ke but hap ke jong satan bang duai men ke shani gini ke brio play no be ini ke bor jing pang no ri ni ke chat ben ri be ini ke jing le baro tuai ku pa ke jing yap kanam dan bor ke yeng ke sem jong ke brio ki bas snap ke ni ke jing hikai men ke singi tuai men tap ke ni ke bor ke jame ai kin dan pa jong ke jing pnem ke be ke snam ke jong Jesus grace but kin dan ke jing da ke jame kin tuai da ke bagi shim ke ni ke jing kin atiar baro but kin pen trai kamika ke jing em jong ki ke ba malang ke singi tuai ni ai dot shime ke buram ni ai dot shime ke jingo but ke jing ro ke kerteng ke jong Jesus ngi tuai amen but amen. To blame good kui pi the kwapin pentri kami ke tin ke jong play ke pi yo shong ha ke chaka ke singan ke jinga da play under kat pi ku